Kishipai BSF Ryngkat bat kibor Pulit ke Pynursla Police Station haka sitarek unai wing araja arpusau kila yok ban kem arngot ki Bangladeshi bat uwei unong India naka Thaiñ Pynursla ki bala Pynrung tu seri India. Kani ke jingyok kem kala long hadien ke jingyok jingtip batikana bagi dan kibre ki Pynrung tu se India na Bangladesh ke bapen long ya ke 4th Battalion BSF ban pentip wot syakibor Pulit ke Pynursla Police Station. Nakajing twen la yok bat ya kawai ke wagon art ke badon yo registration number ML05AC iwe kendai sound rail na surak NH40 hajan Pynursla. Hagajing toket kita ki arngot ki Bangladeshi bot unongnya ubaninari India la suba baudon keti ban long Dalal ban Pynrung yaki se India. Kini kejing yok kem ka kedau ya kejing long pet ngor ki BSF bat ki bor Pulit yaki kamrung tu ki Bangladeshi seri India. Yakini ki berayok kem Ryngkat ka kali la simti de ki bor Pulit ke Pynursla Police Station ki badang penlong kejing toket. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.